Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan ki long: Hadien 10 sngi kiba ïoh positive ki la koit bad kim lei lei shuh, DHS. Sdang ïoh katto katne ngut ïa u khñiang jingpang coronavirus ba thymmai. Palat 400 phut jylliew ka krem ba suba sahkut ki briew ha krem Dewïong ha East Jaintia. Bad kan sa mih ki kam tuh kam thiem lada ka sorkar ka bteng ka jingkhang dam khlem ki lad jingïarap. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Director ka tnat ka koit ka khiah, Dr. Aman War, u la ong ba ïa kito kiba ïoh positive tang ha ki 10 sngi ki la koit bad kim ju lei lei shuh namar uto u virus u la ïap. Da phi long positive ma kata ruh um long infective shuh, u la ïap te. U dei virus hap bis, kata kam dei kaba ngi leh start ma ngi ruh. Ym dei nangne ba ngi shu ong, oh, ngi shu leh start, ki dang kitu ba ong, balei shano jait pathologist, virologist, ym don kata. Kane ka wan na central government ba ngi kren lang. Mo, phi peit ki briew jong ngi. Tang ban shim sample ruh kim treh. Phin shim sample saw san sien lada long positive, phin shim saw san sien, ka mut kata te la poisa shawei pat. Te kata ngi la peit, te mynta peit, ka don ne em ka jingmynsaw. Na kane ki 10 sngi kiba ngi pyllait ïa ki, ngi ong leit sha ïing, isolate sha 7 sngi. Wat nym pat mih shuwa, wat nym pat ïa lem brum, wat nym pat ïa kynduh ïa briew, ïa leh. Tang ba long, kam long strict shuh. Na kine don ne em ba ïoh? Don ne em ba ïoh positive na kine? Kam don kata. Ha kajuh ka por ngi ong ba kane ka don, ka long ka jingpang ba ïoh khlieh, hooid ngi ïaid ba kata. Hynrei katkum ka jingïaid jong ka por, bad ba ngi shem ba une u khñiang jingpang u dei uba thymmai bad u kylla. Phi ïa kane ba ngim tip u kylla. Te halor kane ka jingkylla ka jong u ngi hap ban long phikir bad ngi hap ban long husiar. Wat la ka khñiang jingpang ba thymmai ba la tip kum u black fungus kam pat poi satia ha ka jylla, hynrei na ka liang u Director ka tnat ka koit ka khiah u la ong ba ki la pynkhreh lypa lada jia ba kata ka jingpang ka wan. Because when you are on oxygen for a long time, okay, continuously, they say that from the humidifier and from the sponge which is there inside the humidifier, this fungus may grow. And when a person breathes this fungus, already immunity is down because of COVID, then this particular fungus gets an upper hand, takes an upper hand and causes that infection. Now we know partially what is the cause. So now we have given strict instructions to all the hospitals in all the VCs that we participate, that this particular humidifier, the liquid there, we have asked them to use distilled water as far as practicable, to be changed, and that sponge to be cleaned. As of now, we do not have any fungal infection case here in Meghalaya. U Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla, u Bah A L Hek, mynta ka sngi u la ïathuh ba la don katto katne ngut kiba la ïoh u khñiang jingpang coronavirus ïa kaba la tip kum u UK variant COVID-19. U Bah Hek u la ïathuh ba kito kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang thymmai ki long tang katto katne ngut na East Khasi Hills District bad na katto katne ki bynta jong ka jylla. Une u strain jong une u long very highly kane ka transmissible, ban transfer kein, ba un spread ba ne ka khlaiñ ba. Te une u variant of concern te u ka long mutated strain une very strong. Kata la lap da ka World Health Organization. Te u la wan wat shane shapoh ka Meghalaya ka jong ngi ruh. Te ngi donkam ban ong ïa ki paidbah ka jong ngi ba ngin ym dei ban leh sting haba ngi ïaid sharum shaneng. Ngi dei ban da biang bha ka jingïada ïa lade. Namar ba une u variant, ba variant une ba wan na ka dei na UK, u long uba khlaiñ ruh kata ba ap ïa ka jingma. State ni hidun ni la very highly transmissible, ba lah ban can spread rapidly across the community, ba lah ban mutating very fast, mut ban spread stet bha. Une u variant ba thymmai. Wan ai haduh ba ka jingshitom ruh ne ka khlaiñ bha halor une u variant. Kam dei tang u spread stet bha, ka jingshitom ruh ka kham shitom bha na ki ïoh ïa une u variant. Kata te, li nga ta te, no age group ma kumno, ïano truck ne ïano attack ne kata ruh ngan ym lah ban batai namar ba une u hi te katkum jingsngewthuh jong nga Covid te u Covid u bait na phang hi. U leit noh hek te u leit noh sha kiwei, ym itynnad ïa tu leit noh sha kiwei, ym dei ruh kumta. Kiba sniewbok hi noh hi ki ngat beit hi ba dei. U Myntri ka tnat kam poh ïing ka jylla Bah Lahkmen Rymbui u la ïathuh ba wat la ki la don ki tiar kumjuh ki nongngam um, hynrei ka jingjylliew palat ka krem kaba dap um ka la buh jingeh bha ban ïoh hiar shaduh shapoh ban leit wad ïa kita ki briew kiba suba ba ki la sahkut ha katei ka krem kaba don ha East Jaintia Hills. Place, it is very deep, about more than 500 feet. And yesterday, I visited the place, me and the Honorable Minister Revenue and Disaster Management and the IG Law and Order. Then we have seen, and yesterday they have already fixed the motor for the crane. And yesterday itself, the SRDF have go down into the pit and they find that the water level is 152 feet. And yesterday, three motor have been taken there to fit so that they could pump the water. The genset also have reached there. And yesterday evening, NDRF also have been rushed to that area for this rescue mission. And so I hope today they could start the operation. But the Ki MLA na Ri Lum Jaintia hynne ka sngi ki la ïakynduh lang ban ïatai halor ki bun ki phang kiba dei bad ka Ri Lum Jaintia, kynthup naduh ka jingthmu ban aiti ïa ka distribution circle sha ka company, bad ruh halor ka jingdonkam ki jaka sumar Covid ha katei ka thaiñ Jaintia baroh kawei. Mynne ngi ki MLA na poh Jaintia baroh ngi la ïakynduh lang na ka bynta ka jingeh jong ka district. Te da kawei ka sur baroh hynñiew ngut ngi la rai ba don ka issue kaba ngi ïohi ha ki khubor ba ka don ka jingthmu ban ai ban pynïaid ïa ka Jaintia Distribution Circle sha ki company. Te ngi na ka liang ka MLA Jaintia, ngi pyrshah lada don kum kane ka jingthmu jong sorkar ba kan leh ïa kane. Ngim don, ngi kwah ba ka MeECL ba kan streamline ïa ki rukom pynïaid jong ka, hynrei ym ban ai kti sha kiwei pat, la ki dei ki Government of India organization lane ki private party. Kata ka dei number one. Kaba ar, ngi na ki MLA jong Jaintia baroh hynñiew ngut ngi la rai ba haba ngi ïohi ba don ka jingkhot expression of interest na ka bynta ban ai kti ban pynïaid ïa ka Myntdu Leshka Hydel Project na ka bynta ka operation and maintenance sha kiwei pat ki company. Te ngi na ka liang ki MLA jong ka Jaintia ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kane. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar kaba ngi ïakren ka long na ka bynta ka jingeh jong ka district baroh kawei ka jingïadei bad une u khlam Covid-19. Ngi pynpaw jingai khublei ïa ka sorkar hapoh ka jingïalam Conrad K Sangma ba ka la ïaleh katba lah ban tem ïa kane ka khlam. Hynrei kumba phi tip ba ka Jaintia region baroh kawei ka dei kawei na ki district kiba shah ktah. Te ngi na ka liang ka ki MLA ngi dawa na ka sorkar ba ki dei ban buh sha kawei ka RT-PCR center hapoh Jaintia Hills, khnang ba kan pynsuk ïa ki briew ban ïoh ïa ka report ha ka por kaba kham kloi. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, ka Isawanda Laloo, mynta ka sngi ka la ïathuh ba ka sorkar ka la lah ban pynbiang ïa ki kali na ka bynta ki jingdonkam bapher bapher kiba ïadei bad u khñiang jingpang COVID-19. Haba kren sha ki nongpathai khubor, ka Kong Laloo ka la ïathuh ba ki driver kiba la ñiah ïa kine ki kali ki long kiba la ïoh jinghikai bapura bad kyntu ruh ïa ki ba kin bud pyrkhing ïa ki aiñ ka koit ka khiah ban lait na ka jingïabit jong kane ka jingpang. There have been a lot of requests and calls from the general public, especially during this time of lockdown, and particularly for COVID-related transportation. We already have a dedicated fleet of vehicles in our transport cell at Polo, which attends to people requiring to come for testing, for hospitalization, and for vaccination. People are permitted to come in their own vehicles. But all the same, there's still a large number of calls being received regarding people who need to come to the hospital, even for routine medical tests, examinations, and consultations. So when this group came forward, making smile, saying that they want to start this voluntary service on a minimal charge in order to assist the people of Shillong, especially during this time, we are very happy to support and encourage them. The primary thing is that we insisted that all the drivers are trained very properly first, all the drivers are vaccinated. Our own transport cell under our executive magistrate has trained them. They have been in charge of the transport cell for one year now. So they have briefed them on all the requirements, and the management is very detailed. So we have tried to support this operation whatever way we can. I think it will be a big blessing and it will benefit a lot of people. Yes, so they have done it, they have come forward voluntarily. There is no compulsion to anyone. And the selection of these drivers has also been done by the group, by the operation Make Me Smile, which has also been involved in a lot of philanthropic activities during this time. So they were the ones who came forward with this proposal and saying, here are some drivers who are willing to help out. It would also assist them because they've been out of work for some time. We have vaccinated the drivers, we have trained them, and like I said, we have ensured that, you know, they follow the protocols to the T. There have been many other drivers in our transport cell who have been doing this duty for many, many months now, some almost a year. And it is great to know that not a single one of them has tested positive. At the same time, we are supporting this group by, you know, giving them PPEs, giving them our sanitation services, sanitization services for the vehicles after use. Ka Dorbar Shnong Lower Mawprem hynne ka sngi ka la san da ki marbam sha ki 283 tylli ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot na ka jingwan ka khlam COVID-19. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Rangbah Shnong Bah W Pyrbot u la ïathuh ba ïa kine ki marbam la ïarap da u MLA ka thaiñ Bah Mohendro Rapsang ban sam sha kito ki longïing kiba dei hok ban ïoh. Ka jingshisha ka dei ka jingtyrwa jong u MLA jong ngi, i Bah Mohendro Rapsang. I la phone ïa nga ba i kwah ban ai jingïarap ïa ki briew kiba duk, kiba ym ïoh bam ïoh dih, kiba shitom na kane ka COVID kaba mynta. Te na ka liang ka jong ngi ka shnong hadien ba i la tyrwa te ngi la ïa identify, ngi la ïa jied ïa kine ki briew hok ban ïoh mo. Te katba la ei ka jingpyrshang ka jong ngi, ngi la ïa jied ïa kiba dei hok ban ïoh. Kiba ha kane ka phase lah ban ong noh kane ka first kaba ngi leh mynta u snem, ngi ïoh kumba 283 ngut ki longïing kiba ngi ïarap. Kane ka jingïarap ka long ba ngi ai katkum ka jingbthah jong u MLA ka long ba 5 kilo khaw, 2 kilo phan, 2 kilo dai, 1 liter ka umphniang, 1 kilo ka shini, bad shi paket ti swasia. Ha ka 3 tarik mynta u bnai Jylliew 2021, ka kynhun The Ultimate Legend Bikers Association ka la bteng ban ai jingïarap da ki marbam sha ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh ban ïarap ïa kito ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot ha kum kane ka por ba ka sorkar ka dang bteng ïa ka jingkhang dam ban ïada na ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang COVID-19. Kane ka kynhun ka la aiti ïa kine ki marbam sha ki nongpynïaid shnong jong ka shnong Mawlai Mawroh bad kine ki nongpynïaid shnong kin sa sam ïa kine ki marbam sha kito ki longïing kiba duk ba kyrduh. Ha kane ka sngi u Rangbah Shnong ka Mawlai Mawroh u Bah Peter G Lamare u la pdiang sngewbha ïa kine ki marbam ba la ai da ka Tulba bad shuh shuh haba ïakren bad u Working President jong ka Tulba East Khasi Hills u Bah Bempherlang Lyndep u la ong ba lada ka sorkar ka dang bteng ïa ka jingkhang dam bad lada kim don kino kino ki lad jingïarap sha ki longïing kiba duk ba kyrduh kan poi pynban sha ka jingïap thngan ban kan sa mih ka jingtuh jingthiem lane ki kam sniew ha ym banse ban ïa kaba ïap thngan. Imlang sahlang mo, ngi ju bun bun tylli ki kam ngi ju leh, ngi ju leh ïarap. Te haba ka jia kumne ngi i ba ka sorkar ka la khot ïa kane ka lockdown kane ka por. Te bun ki la ïoh, bun ki shem jingeh ki briew khamtam ïa kiba bylla saitjaiñ, ïa kiba bylla ïa ino ki bynta long ki shu bylla mynmiet, ba shu bylla masi ba mynmiet. Te ngi kum ka seng ngi ngim lah ban shu peit ne ban shu sngap. Te da kawei ka jingmut, kawei ka sur, te ngi la ïa rai ban ïa don bynta lang ban kner lei te ngi ban ïarap ïa ki. Lada ka sorkar ka dang ïai pdeng ïa kane ka lockdown, kan buh jingeh nyngkong ïa ki nongbylla, ïa ki nongbylla sngi, ki driver taxi, bad kumjuh ki nongbylla ïing, ki nongrep. Namar kane ka khang dam hooid ngi donkam eh ïa ka lockdown ban ïada ïa kane ka covid. Hynrei ka sorkar ka dei ban peit phai khmat pat sha kum ki ïing, kum kine kiba ngat kynduh jingeh. Namar haduh mynta ngim pat i kawei ruh ba ka sorkar kan ïarap na bynta kine ki longïing kiba don ki jingeh. Hooid ka la kular ba kan ïarap ïa kita ki khaw ration. Hynrei kumba haduh mynta kita ki khaw na trai kin bam kam ïahap hi, ki donkam hi ba kin mih ba kin trei, mynta kata ki donkam ban bsa ïa ki khun ki kti. Ym ba ngin shu shong ha ïing ba ngin shu bam sa, lada ngim don sa ma ngi ki kum ki seng ba kloi ban ïarap. Nga tharai ki briew ym slem shuh hi. Lada ka ïai long kumne kam slem shuh, kan poi shuh katu ka thiem. Namar ka jingjynjar ka lah ban poi kano kano kaba long kham sniew. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha ba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.